Shait ong ka ktien, ïa u dieng ban don soh, ka wang maw. Ïa u dieng ban don soh, don ka wang maw. Ka mut ïa u dieng ban don soh, ka kwah ban kheit soh, ka wang maw. Te nga ong ïa phi, ka party NPP ka dei ka party kaba don da ka jingmut. Bad kaba don ka nongrim. Kaba kwah shisha ban ïohi ba ka Meghalaya kan ïahap kyrdan bad kiwei pat ki jylla hapoh ka India. Ba dei ka pynlong ïa kiwei pat ki party ban wan pynïasnoh bad ngi. Nga ïathuh ïa phi mynta hapoh ka PP meeting jong ka NPP, ki ong kata ka parliamentary party meeting jong ka NPP ngi don 31 ngut ki MLA. 31 ngut ki MLA. Ngi don na ka Congress lai ngut. Ngi don na ka PDF, ngi don na lade, ngi don 23. NPP. Congress lai ngut. PDF ar ngut, la poi ka 28. TMC ar ngut, 30. HSPDP wei, 31. Ngi la ïashong lang man ka por ban ïa pyrkhat ïa ki kam ban pynïaid shaphrang ïa ki jingtreikam jong ka sorkar Meghalaya. Bad ba dei ka pynlong ïa kiwei pat ki party ban wan pynïasnoh bad ngi. Ïa kumba i Bah Bajop i ong, ïa ki issue ba kiwei pat ki sorkar ki snem ba la dep kim lah ban ïakren, ka dei ka sorkar mynta ka ïakren. Bad ka dei ka sorkar mynta ka pynbeit. Ka jingïa ka jingput, ka mynta ka Meghalaya ka la dap 50 snem. Mynshuwa synshar mano Delhi Congress. Synshar mano Assam Congress. Synshar mano Meghalaya Congress. Ban pynbeit jingput ym lah. Ka sorkar NPP mynta ka pynbeit ïa ki lai tylli ki sector ki bynta ha West Khasi Hills District ngi la pynbeit. Kawei ki ong ka Tarabari sector, ka Kijang sector, bad Hahim sector, kaba dang sah sa tang ka Langpih sector.